Ban snok tilang baki parari keleng kathan chatei lam mi ngi kari India ban wanra e kajingshong suk shong shngan hajala Manipur a Sacred Heart School marman ha ka saw tarik naitung kalapan noi ka peace rally hamadan marman. Hakani ka sngi la sedang na kajingat procession ka bajar-jar peace march namadan shnong marman balapan kod ha phalau yemani marman. Hakati ka peace march lawan shimbanta ki khana school kinong hikai jong ka school ki sestar na convent marman rengkat ka jingwan aiman sim jung Reverend Padar MC Thomas SDB na ka Omden Parish. Kilara ka plakat ban penpau ka jing sngolam na ka banta ka jing du ka bakrawi ki mensim ba koridor ki yeng ki sam bat ki we ki jing dan jingam. Kinong hikai rengkat bar ki khana school kila lum donation ban yarap ki tu ki bala shakta hakate ka jing kan an. Hadirin ketika peace rally la penlong ru e kajing dwai kerpang hapo ka yeng mani jong ketika snong rengkar bat kamas bakhui du so boleh MC Thomas na ka benta kajing suk hajala Manipur.